Komisi benta ban penek pensa kami mariang bat kisau dong saukun jongka kisau teli kisnong hapok ka Joint Action Committee kila penlong da ka jinyelang ajingikai ne ka awareness program. Kita kisau snong ki kentop ika maulang kreng lakhar dok halum dok hatam kila penlong ika awareness program kumno bante lakam bat penek pensa ika mariang. Ya ketika program la penlong haki arteli kisnong bakentop ika dok halum bat penkut akisnong lakhar. Ha ketika program lawan berbersai daki officer na kitanat paper jong ka sorkar pagentop ya kitanat wildlife fishery ban ka police department. Ha ketika sengi lawan bersak hilang da UMLA ka nong po constituency ba Emerald Bonds im ha ka jinrongkat kirang ba snong jong kitik south ligi snong lembat ki paj ba nong snong bat ki khna school. Niat chapang kum kini ki kes bat bor bat ka jingshong kha khna ka ha bhakata ka an ka baki khot ka pokso act. Balai la shnai kani ka pokso act nomor kajingkan rai bat kajingbon palat ya ka kampung board ya ka longren yang bat ka manren yang jo ki khna ki badang hapo ka khat prasnan karta nga repeat ka khatang ki khna ki ba khat prasnan karta sapo te ka yin thau an jo kari India kala thau ya kani ka an hosnam arja khatar banya da ya ka hob ki khna ni ki kampung board kani ka an kalong ka baperking bha yang tu badan ketiru bat ikitu ki bayar rap badan ketiru hak ni ki kam bat bor ni ki kam jingshong kha khna kinsha penshitom ka jing penshitom job ka kandong katkum ki kam bakile ki don ki ba omdunai ka laisnam omdunai ka hanyosnam omdunai ka shiposnam badru kala ban extend ma kalaban kot shaka shirta jing imru bat ka faidru te manu ban ngat hakani ka pokso ak ki ban ngat hakani ka pokso ak ki long umu ne kanu ka ba shongkha leni ka babat bor ne u bat bor ya ki khna ki ba khat prasnem karta te ki ba ya ki ba ringdur jakhlia ni ban pensaprian keleng ki doru jogi khlung kina ki bakat prasnem shapo kin sha set patok du nai ka laisnem but kani ka an kamdei tong la dala da bat bor ma kin sha penshtam hendai tangi kitu wala da ki shukta klamakor ya ka medrong nu ne kanu khna ka badang po ka prasnem gataru kin sha ga kani ka an pokso Kaya ka jingsham jong ni ki hangtay ha women police station. Kaya ba kum ki kami ki kipama teng balik ki ja kum kini kaya ba dan teng nomor daga ha ka jingdog ha jingmo mansi ki hap ki khun ki ha ye bat ban lej bela shabar shaibong ki shushanya be kum to ki khun ki bare hapo yang jong ki kilawan kini ki mo kilengdo ki anong gumno kinong mi khmat jong karai ki ong banyarap lang ban pelek bisa ya tu lum nong ba mo te ngashim ka por khiat nga khampat penkloi la kam namar ba kwa ba kibriu matang khat ka ditang ka jing kwa ban tong ni pelek ale pat ong ni la khapat khat ba tem tang atlai la khat sani ba nam kalayat ka por tikidang wan shiwan ki ong ba ngiyo umdi tang na uteu lo Tira da une ulum mentan mar bakat ang mikisngi kadang yar ti unong song menta pinong to ngin ulang turpur kendiat ngin penstom no asno atau kadang gajing asnolam mar balai kindai gi bhainga sem kindai gi jongi te kendiat sikret usnam ti ulum unsukot pundalu ti ulum pat umdi hari kisnong ka denja ti kewan nang kata toy penek salang tingiru ngilai menjol bengilai adat ka survey gini katai barngi skem hati brai banwan ngila menai he Sagaway nyekan chpang kimrat kimreng. Katkum ini kot nangkurap ngas ahe borok kirang bakshnong ba kariti sensyam constitution jong kari India ka kedau lenti bat thak kerpang ya uwei unong shongshnong ban bat ya ka bor sarkar ban ai jingada ya ka maryang bat ki ki bodon haka katkum ka jing penbait khamai ka sau ar amendment kat lai spa new pun reu ya kini kendon labu
hak kebenta kabasau jong ka directive principles of state policy but kebenta sau a jong ka kamram ka badai berpetrikam fundamental duties pi pinsia di kimrat kimreng nidon mo hak di badai kimrat kimreng kisim gido nidon mangi na kaliang ka wildlife wing baradang ilap di brio ki balai kita ladak ka ying bishar ka rai penram ya pi lais nem pinrung pinsyong patok lane arpusan hajar ke guna te ngangit ginong kondong ngarwo ginong kondong ina de kata pisam dan menah te sakawe da de kimrat jam du jadi le pi haban syong patok lais nem undon la kawe la rai penram ya pi ke ying bishar hap syong be lais nem undon la lane hadu news nem but guna ka de shpo hajar ka ki case jongi ko wildlife ki long ki non available ki sien la rai penram arai penrem ti ban siat tingi wi imran siat wi ske apo si jingge ngathrai kam don jing toy sakaweru ni laduna ki mereng hang ni bani penjot shui kita ngathrai yo jing toy yu mangi ki nong yalam snong nong yalam ra ki seng samla ki seng longkumi kede ke por ke bengi hap ban tengkai hap sumar baha gani kemariang ke bau bleu lai kerpa ki jing sneng ki jing kentu ki ba kini ke officer la de panong tik ki ba kelar ka kinji cukup hukum jong Bible. Kitab Exodus lenong ke arpau kot ke balai sedang ki cukup hukum. Ter pule pia tu de. Wat nom kumta, wat nom tu, wat nom klim, wat nom sakilam ler. Ter itu ki hukum. Tik kalau kumta ki an uble ulasna. Kecu iki cukup hukum bagi ak bafer ki e mentar kecu iki spi. Wong haga juk mendai di hajar senem nang chwa dapat tak sarkar ti chne kita gi an ban penwandur ban eki pulit ban eki magistrate ban eki nong bisar bat komta ter wandur ber henry menta daga jing don jo ka sarkar haga jing siapa ba ga jungi lala ban thau ban legislate gi an ki bun ban tesong ban penwandur ba cherchi pamding kelumar cherchi penjab ki dokha cherchi siat kelumar hagi marat haklau chair ban le iki kam bijot iki klung di kena der ban ye cho ya dat der ban ye pun klumar chnong lara cibun ki an ki ak ong ki mo ki bala lupa tu la batai di kini kopsa lai batai kam tu de sengap tik yo eng go marling pi hano sengap kan maur pi krep yang ho por bale le la ne lai por pi poinong po pi cibet limut apa women police station bade chapang ki klung ki kena je yang musang rutin beli kerli tu bahai ngatrai git pediang ni abadan bawan ki pai ba abawan ban kerli te la raja kam ta kom no jile la long kam ta kom no jile kam ta ter chi jili kerli haba tip re anta bade chapang gani kijing ki kam ki bade ki kam bat bor ki kam kijing le be ni ki klung ki kna no no ba rutin mar gini ki an ki ban thmai ka pok so ak ka bo ong ki de ban thmai gani ka an sele merer ka tip merer i dalam kita cibun ki bangila baniada yala de da ka jing tip ye gini an doker dan amar kata kidon hi kot lum kedok ru la da pi yu ke bangila ki balapan kelas ka khasi ta ter ngi walk out igani na ka menta bagi babun ki ba ken so tu ba kini ki an ki biada na ka menta kamtam ka jing thombor ki kethe ki khna ka bala jille sa pala do snem bala dep adu pra pundru terli kes to mundur pi la bi man mundur ri ka si jing tia ka ik ke jongi ka bagi om ka ri ka tip bru tip play di jing ja gi bukum kita gi ja long hima hatong insya apa kan long bukta